In the quietness of our hearts, in the silence of our hearts, let us once again pray for various families, especially the broken families, for our own family members, for our father, for our mother, for our husband, for our wife. That God may continue to bless all of them, all of us. That love, peace, understanding may prevail in the families, that we may experience the holiness first in our families, that we may experience joy, acceptance in our families. Let us pray. Grant us, Almighty God, that we may be refreshed and nourished by the sacrament which we have received, so as to be transformed into what we consume. We ask this through Christ our Lord. Amen. Once again, thanks to Sir Brian and the teacher and the kids from Kessie. I can see, not teachers, the students. I can see more numbers are coming up, and our songs are becoming better and better. So thanks to Sir Brian and all of you, dear young people. You are no kids. You are, although kid this corner, but you are already young people. You are no more kids. So thanks once again, and thank to every one of you who have come for this Mass. May God bless you. We pray for your families, especially today. The Lord may continue to bless you and be with you, especially in times of difficulties. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you and your intentions, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Go, the Mass is ended. Thanks be to God. For the session, we will sing the hymn in the small slips that we have given you. First verse and the chorus twice. Deep within my heart I feel voices whispering to me, words that I can't understand.
Smashim Kanambar Janwai, Lai Kandai, Lai Kandai, a Lai Safo, Lai Safo. Kakatengukpa, Badukun, Badumensim Bakhuid. Amen. Kajing ye jung try jung Jesus Christ, Bagajing ye jung play, Lambagajas Shillong jung mensim Bakhuid, Kindon ringkat bat pi baro. Ringkat bat biru. Kuhanmen kopara. Ni yalum lang hakani kapor ban shimbanta hakani kamas Bakhuid kamtam bangi ni lapoisha kalat ya ka ba punyo bat kumta hakani gasni haba mangi ni wan ban shimbanta kaktinu blai ka khot ka weri ni bangin pusan ya la ka jong kajing im kamtam ya ka jing e jongi batu blai kajing e jongi hayeng hasam bat kajing e jongi bat ke paramarjan marpa kamtam kaktinu blai kahi kayengi bangi dei ban hun ya ka ege ba mangi ngilajit na du banakong banya e kum sitengah banya e balaki khun kikti kumta katu kajing e ba mangi ngila ai ngila pedang na du banakong kadi kajing e kaban yalam lenti yang i hakaching im ching ba malakas ni tungin ya duai hagani kamas Bakhuid nagbanta jungi we pe we nagbanta ki long yeng long sam jungi ba ngin la banang penjeliu ya kaching e jungi yala ilok lajong yala ki khun kikti yala ki paramarjan marpa namar de kaching e jongi nagbanta yala ki yeng kasam nagbanta ki khun kikti kaban betin lenti yangi bangin la ban pen sngobha yau blai leng ba ka ching im ka chungi ndoi khamtam nagbanta kiti long yeng long sam ki baya pat ya para ki bam shim lala bani im lang shu ni dwai ba blai trekra u bakan rei ka ching is nei un pen bet ya ka ching mut chiper khat chungki bat ba un kring yaki sha ka ching e chung u bakin la ban ya ma banya e markliang khna bakin la ban tei shisha ka takalong yeng ka bab janai kat kum ka yeng jong hapo kana serat Bakhuid tungin ya pusan sipor ban khmit ya la ka jong ka mensim kham tam pan map na ublai ya kilat kitam giduna baro kham tam ka jinglong priyo jungi ngimshim lala shisha ban it pura yala ilok ngimshim lala ban it shisha yala kikun kikti imshim la ye chi shai la ki paramar jan marpa tungin pan map na ublai kamtam mi ki por ki ba mangi ngila lendat na ka yeng kasam ngila wat ki jing e chabar ni lawat ki ba kanja perthai ki ba long ki jing thut na ka banta ka jing yai bet yai lenti jong ka yeng kasam jungi dak ba khuslai shisha la ki pop pisang pada kamon baskem tungin ya tuai ngapla hau play bedon bor baro pada pi ko henmen ko para namang lepop shibun e
Dagacing berkat, daki ketin, daki kam, badagacing lek kelat, dagacing lek palat chunga, dagacing lek palat chunga, dagacing lek palat bakrau chunga. Namar katang kerpat ke Maria Bakhuid, ke Baisa ke Testi, ke Anger Bukit Riu Kui, pada pi ku hanman ku para, bantuan ke bentar chunga, how try blessing. Ublay badun bol baro, unis na yangi, pada dalam api kipop jungi, unyalam yangi sya gajing bam cukun. Amen. Kan number lai sausan, kan number jirwai lai sausan. Jing sebon jong me ai ke loit palat ya ke bangi dawa neng ipan to the halo jungi ya ke jing isnai jong me to map iki pop jungi but to I what ya ke bangi mnot ban pan da utra jungi Jesus Christ kon jong me u bem basan sharing kat ban me ha ke jing long ko we jung man sim Bakhuid u we u blai junam la junam. Amen. Gumta kila kalalong kaway kadok kajing pule nak kitab Genesis. Utrai ublay ulaong kamlong kababaha ba umbriu un im marway. Ngan ai hau ya kanong yarap kabaya biang na kabenta jong u.
Kumta utrai ublei ula thau nak khandeu ya kun jamarat baro jong kalum kawa bat ikin jasim baro kiba hasun. Bat ulawan lam yaki sya ubreu ba un pej on ai kerteng ayu yaki. Tek kumta kano ka kerteng ba ubreu ula khot ya uno jin thau ba iem kata kalalong ka kerteng jong u. Ubreu ula ai kerteng yaki jingri baro yaki sim kasun bat yaki merat baro jang kalum kawa. Hendrei nak benta ubreu pat om shem la shem ya kanong yarap kabaya biang nak benta jong u. Kumta utrai ublei ula penyok tiak jelang ya ubreu. Bat kadba udang yok tiak ula sei ka wei nak ing krung jong u bat ula pendap ya ka ceka jongka da kadok. Bat ikas ing krung kaba utrai ublei ula sei na ubreu ula penlong sya kabriu bat ulawan lam yaka sya ubriu hangta ubriu ulaong kane khadu kalong kasing na kising jonga bat kadok na kadok jonga an sakhot yaka kabriu nabala sei yaka na ubriu namar kata ubriu ino ialah ukpa bat ialah kakemi bat unsno bat la katengah bat kilalong kawei kadok kaktin jong utrai. Kasam shispa arbupra kanamba jinwai praspa saplai. Kasam shispa arbupra kanamba jinwai praspa saplai. Bye.
Uba penkentang bat kibasha penkentang kidon uju ukpa. Kajing pule na kasiti syaki Hebrew. Ko para ngiyoi bayau Jesu ya uba nakabenta kendiat por lapen long kam hapo ban yaki anga. Lapen pong pansniat dakanam bat kaburam. Namar jong kajing sya sitom hadu kajing yap. Ba kumta da kajing ay ublay unmat ya kajing yap nakabenta ukun benrio baro. Namar kalong kabadai ba uta uba nakabenta jong u bada uba ki ay baro kilong. Haba uwan yalam buan ba kikun sya kaburam un penlong ya unong yalam jong kajing penem jong ki uba janai ling ba kajing sya sitom. Namar uta uba pen kentang bat kita ki balasya pen kentang baro kidon uju ukpa. Namar kata le rain ban khot yaki ki para. Kaktien utra. Lada ngi ye pan ublay ushong sa hangi pada kajing ye jeng u la penjanai hangi. Utrain dan rengkat bat pi, Rengkat bat piru, kajing pulih na ke gospel Bakhuid, kat kum Markus. Kaburam ikut TRAI. Hakata kapor ki Parisi kilawan bat banten jo yau Jesu kila keli. Hatu kabit yau beriau buun pelat yala katengah. Ula jubab yaki. Moses ula hukum ayu yapi. Kila ong Moses ula syak ya beriau banto ya kekot ya pelat. Baban pak no ya katengah. Henry Jesu la ong haki. Namar kajing dok not jong pi ula tho hapi ya kane ka hukum. Henry nadu basdang kaperthai ublay ula thau ya kishenrang bat kentai. Tina kane ka daw ubreu un eno ya lau kpa bat ya la ka kme ba un yeso bat la ka tengah bat ki arngut kin ya long ka wei ka do. Kumta kim long shu ar Henry ka wei ka do. Namar kata ya kata ka bau blai ula penya soalang ubreu daiban penya klat. Inda kila ya don hapo yeng kisenran kila keli biang ya u syapang kane ka kam. Ti ula ong haki unu breu uba pelat yala ka tengah padu shim tengah da ka weipat u klim persyak yala ka tengah. Balada kanu ke breu ka pelat yala u tengah baka shim tengah da u weipat ka klim. Ki breu kilawan yalam yaki kena syu kenang ba un kta yaki Henry kisenran kila mai yaki. Habau Jesu la yo I ya kata ula dam balu la ong halaki senran. Syak baki kena rit kenwan syanga. Wat kang yaki namar kahimau blay kadai yakum kini. Shisha nga ong hapi bajaru bampriang yaki himau blay kum ukna rit. Menom yo rung haka. Nangta ula kedup yaki kena halaki kesangti bat ula kerku yaki. Dak babu yalaki kti halor jangki.
Ke gospel jong utrai Ke Cinya royal iko Christ. Ko henmen ko para Ngilio snow ya Ka ktinu blay Ka bakren shai halor jungi iwe pe iwe Kam tam Na ka benta Jong pi Kibala seng yala ka yeng kasam Klempap Ka jing temu jong ublay Ba un tau yengi iwe pe iwe kalong Ba mangi Nin eet keliang ya ublay Ka jing tau jong ublay Ya ushenrang ba ke kentay Ba kin yalong kawe Kata kadai ka jing temu ka ba ublay Ula bu Nadu pasdang ya ka pertay But Ngilabat nong ngilong ki badon bok hadu kata-kata ba Ladon kini ki an ki hukum Ki bau blay ulahi kayangi lengba Kinong ya tu lupa lengba ki prophet beper Lengba kinong ya lam haswa jungi Haswa bepin pedang ki sakrament beper Ngilayo ya kejing hikai ke bacanai ke bapura But day let's say kejing telot brio jungi Bangim pat sengotu baha ya kijing hikai ke balang Bangim pat sengotu janai ya kata kijing kordor jong ka sakrament jong kijing kentiu kurim Kaba kumbang menging yoi ngisakhi dalade Yoi babun ki yang kisam Kisam kijing kijing jenjar kamtam kijing yapat ya perah Ti hakan ikasngi ke bamenging yawan banesim bantah Hakan ikayu keris Bakhuid Ngiliok sngau biang sasisien Ya kan ika jing hikai ke bau blay ula hangi. Ublay hikai yangi mentakas ngi. Upen kan mau yangi ba haba ula tau yangi kamtam ya ushenrang ba kentai ba ka jing tumu kalong bangin yalong kawe. Bat kata ka jing yalong kawe jongi pat rengkat bat ublay kan kawan lengba ka jing yalong kawe jongi bat la Utengah lah ni ke tengah. Kumbang yok sengau nak kitab Genesis kumno blay upen kan mau ba ulai ba ubriu udan kam ya unong yarap ya kanong yarap. Namar ya ki ba ulatau leng ba kata ka kendo uyoi ba umla ban long kata kanong yarap nak benta ubriu. Tedai halor kata kanong rem ba kumba manging yok sengau ba ublay ula shimbe ka kendo batau ya ka kentei. Pada bau ni ubriu la yu uang Bakani sisya kata kalong kabriu Kasieng na kisieng jonga Kadok na kadok jonga Bat kembang iya sengau terba Kini kila kelalong kawe Kata ketika jing temu Keba nengkong kebau blay ulat don Tak keba tau yengi iwe pa iwe Bat haka gospel iya sengau kumno jisu Upen skam ya gini kejing hikai keba menging iya sengau nak kitab Genesis ulap ong hangi ba ya ke bau belai ula te ula penlong kawe dalai nyemla ban ya klat kani ketika cing hikai ba mangi ngel iyo sngo bangila sya hikai ban ngidei ban bot janai ngili sngo ya ko hukum ke bahan ri ke baong pimla ban klim pimdei ban klim dei ne am lada pi klim kemut ketika kapop kaba kra Đây nè, cái đi cái bọc cái bạc rào, hành đây, đây là cái chính xã pensoi học suốt, cái chính xã pensoi, let's say là cái chính qua brai trong cả độ trong ý, cái bắp pen cái lúc khác những ý cái này cái baro, cái bắp pen long những ý, bangin lẹ pop, bangin hab, cái pop pasang, habang ý pet menta ya ki long yeng long sam trong ý, let's say, haki yeng ki ba mangin isa lang, ani haki para marjan trong ý, ngisham shibun. Kajing teko ha kajing im jong ki Nisham ba don ba stang ka kemi ba laki khon lani stang ukpa ba laki khon lani ngyo I kajing ya pat ya ka pra ka ba sher khai wala laki im lang sa lang ru dan kata kajing suk kajing ya map kajing ya teli don sibun kajing duna henry kan ka tin boleh menta ka sngi ka pen shai ka pen kan ma bingi sa sisien ba mangi kum kita ki khun jong ublay ni don kam ban buat sani yakini ki hukum
Namar ladang ila ban buat janai ngin sayo ya kata ka jing ngin sayo ya kata ka jing suk ka jing ma. Namar ublei la ong lepa lada pila ban penek ya kini ka jing yate jong pi. Ublei un senang pendap penbiang ya ka jing duna jong pi. Namar barok ngimlong kiba duna, barok ngimlong kiba biang, ngilong kiba duna. Henry kata ka jing duna jongi kan sa siap pendap lani en sa pendap da tengah lani ke tengah jong pi. Da kejing don lang kejing sa lang jong pi kanang penpura nang penjanai ya kita kejing duna jong pi barok. Ti ku henmen ko para ngide ban kan mau bangilong kiba duna. Ngide ban persang ban syania hakiwei ngide ban persang lada manging yo I ya kejing duna hala ijong mo I lok la jong ngide ban persang ban pendap ngimde ban buri nakmat jongki bun sin ngiale arsap hakmat kalok lane khmat ulong ngilong kaba hak dene ngilong bai ku kaba baha mo kaba hado kata ta henry sedin pat pilek ki kam arsap ki kam snia tium de ken balong kom ta knak bante ye ka long yeng ka baskham pi de balong ki basida balong ki Bakhuid men sim pi de ban chisha la pi itu ba ka yeng ka sam ju pi ka duna jing pi de ban le ban pen skam ye ka jing la ne ban pen jeleu ye ka jing chung pi yeng sam la pi yo I ya ulok la ne ka lok la ne ki khun ki ti ki ba telot ha ka jing chung ki pi de ban long ki ba kloi ban pen be ya kita lem kum ta kan ndala poi ka por ha ba ma pi phim la chu ban le kan sa long le no tina ma kata kat badang yo ka po ba phin pen bet yala ki jong ki jing duna hala yeng asam pi de pan le kloi yo I ba ki yeng ki sam jung kham tam ha ka jing wan man ta jong kini ki technology ba pher ni shamba bun na ki long kmi long pa le ni ki khun ki ti ki ngop ha ka jing ya lambak la jong ka media la ni ka technology ni shamba ni kwa banya deidur bat kitu ki jing so bha la ni ki jing le kamen ki baharukom dena ha lor de halor kata konong rem bang ni shamba hayeng asam ngim nyo iba ngimla ban ye bha ngimla ban yes ngo thu bha kadon ga jing ya pher jingmut kadon chibun ki jing duna ngim yo kata ga jing kemen kumba manging yo na kitu ki eki ba kat technology ka ai hangi henreng ni ban kan mau pat ba kini ki eki borok ki wan ki bawan ha ga jing jungi la si ki long kita ga jing tenjo ki jing pen thame ki ban ya lam yangi shagalenti ka basnio shakata galenti jong ka jing yam tengi de ban kiar na kita ki eki borok ni de ban persang ban hok yala ka jong ka tengah ban hok yala ujong tengah walada don sibun ki jing duna nei ka tu ka jing bajana jong pi kanang te song ye ka yeng ka sam jong pi walada pi duk pi ka do walada pi don sibun ki jing janjar henre ka tu ka jing jong pi kan ya rap je pi ma phin jai ne ha ka jing ka ba ma pi la khlei khlam pa pi ki ba ada ban pedang ye ka Sakrament pi la khlei ye ka ju ban la pi ong bangan yai sa bar bor pi walada hadu ka jing yap walada pi pang lane pi sitom pi dup lane pi kerdo den kata ka jing kular ke ba ki arngut ki la khlei ha khmat ka duan ka dupan bakin ya shi junom henry jayu indala sha penshoy hoksu ni kelet lukha ji gitu ki eke baro indala ngop pada ka pop ka sang nyu I ne ba ki bri ki babe kala nyu I baki sngosi nyo I kitu kilong yeng sam kat no ki kordet shisha namar baki lale bakala tepi ki badang don ha kata kalenti ke babet pide ban kan ma ba walada kan ni jing brai ha ka jing jing kawan kalong ka bakhlain hadu kata henry rengkat ke jing duai jungi ni de ban yele persya menginum sya ba katu ke jing brai ke bawan hapo ke jing jungi kan yalam bakala ini namar ngitep bahadien habut ngin sa babe kala ngin sa long kita gi bo kordet hajing eman sem jungi te tungin ya duai nak benta ki long yeng long sam ki bayapat ya pra bagajing jong ublei kan sen syar ya ki do no jongki bagajing jong ublei kan sen syar ya ka yeng kasam jongki kna bakin la
banyama banyi banyatali kawe bat kanu ksa ka babaha ka bang ngila banbut kade na ukris ula je ka balang nadu ka basdang nadu ba ulawan shegani ka slapar thai udon tanggawe ka jingthmu ba pen sup biang yangi bat lau ble bangin bun penjanaya kata ka jing jungi bat u ble walada ulahaban sya shitom walada uhaban sya yap halor gading phana henrei namal ka jing jung u kalong ka bajanai naga banta ki khon jong u ble de naga takada ula pedang ye kamon jong u ble ula le e kamon jong u ble hadu baun dayap bat mi pat naga jing yap badai ka jing job jung u ka jing yap ka bala ai jing kerman yangi ku hanmen ko para kham tampi ki baladan la ka jong ka yeng ka sam Pashu Jisu ubala bu akhmat jungi ka nuksa ka babha ubala hok yala ka balang ubala kloy ban IT yala ka jong ka jing im man penjanai ya ki kun jong blai mapi ki kme ki pa mapi ki baladan la ka jong ka yeng ka sam bu Jisu kumbau Jisu la hok phiru phide ban hok yala ilok la jong phide ban pediang ye ka jing duna phide ban pediang ye ka jing let's say hajing telot bridge ngia dom ngia ma ngia shun let's say ngidon kijing duna let's say phimyo ai kata kijing ek abapura na ilok jongpi let's say phimyo ai kata kijing kemen ka bapura na ilok jongpi hendai wat hal pedeng kita ki ek kijing duna ru kumbau kris ula yasha mangiru ngile ban yasha bakatu kijing yasha kijing yai ne jongi suki uble un san pendap nama rada mangi ni pendam yaladi hagijing doai ni pasho kris ubalong uta ukenran chungi klampap un sapenya ya kalenti chungi un sapenbet penbiang ya gijing duna ha ki yang kisam chungi tengin ya doai bau blai trekenrat unang penbet ya kiti gilong yeng long sam ki bala deko bau un penbet penbiang ya kiti gilong yeng long sam ki ba la sha penmong namar kajing sha yalam bakla hauk su ukrai bau blai terkenal un penbet penbiang ya kajing im jungi bangin la ban ya pediang iwe ya kajing duna jing iwe baru bangin la ban ya map ya tali bangin long kum ukris ba chi shana do godonot hadu kajing yap jungi en yoro Jesus Christ Kan bar jingwai lai spa an repoi lai an rewei Again, you
dwayo bleu kpa jungi uba perkat igi brio baro kum la kayeng kasam jung u. Kajabau chung phi kalong ni kirpa jame ko try Ni garpa jame go try. nag benta pa Bakhuid jungi u bishop jungi kilengdo barki katekis bakin yele kat bala ban penlong kiyeng kisam Kristan basisha hapadang ki breu bala pen khamti ha gajing suma sukher jongki ni kirpa jame ko try Ni garpa jame go try. nag benta kanai karempai Kristan jungi bakito ki bala shangkuriam kin sngotu yala ka kamram jongki bat bakin yai im ha ka jingsuk para maki ni kirpa jame ko try Ni garpa jame go try. nag benta ki samla kanthei bat senrang jongi bakin penlong ya ka yeng kasam bat thamai jongki katkum ka sandur jong ublei ni kirpa jame ko try Ni garpa jame go try. nag benta ki yeng kisam balapra ba utrai un isnai yaki kmi kikpa balaya khlat ba yaki khun kikti jongki ni kirpa jame ko try Ni garpa jame go try. nag benta ki yeng kisam Kristan baro bakindon barabor ya ukris hakim kisam jongki lingba ka jing dwai bar ka jing im Kristan jongki ni kirpa jame ko try Ni garpa jame go try. Sajisen dwai kerpang. Yang iwe pe iwe gi beshimenta gani kamas Bakhuid. Bau blai tragan ran pendap yang i. Da kacing it, kacing suk, kacing kemen jung u. Bangin la ban ya map, bangin la ban ya it. Bangin la ban pedang ya kacing duna jung kiwe. Bat ba ngiruk ngin long kita ki bakloi. Ban yarap ya kiwe kamtam kita ki baduna. Kiba dongkam ya kacing it, kacing yarap kacung i. Ni kerpat ya me ko try. Ni garpa jame go try. Tungin ya bu akamat keduan kedepat ya kacing tumu jung iwe pe iwe. Ko kpa tu pet daga jing e yaki yeng ki sam jungi tu yarap yaki kme ki kpa banyatali ha jing e tu pen jingai naki yaki nakapap kabalong kadau jong ka jing yapat ya pra jongki batu yalam yengi syabenang hangta bangin ya penlong tang kawe ka yeng ka sam ban me kumu kpa jungi baro ngipa ne kane dau tu kris utra jungi amen. kanambar jirwai line real sao lai in real sao Jingmane
Tuduai ku para ba kecing kenya junga ba jong pi kan long ba pediang hun hau bleu ku pa badan bor baro. Kecing mencoy ni be ga balang bu ku chung u baro away. Ku kpa ngi terwa hame ya kecing sha shitom ba kecing yap chung u Chris ba kin long yangi kecing siu spa ba janai. Tu pediang ya kecing TRAI shitom jungi ka baman kasngi. Tu pediang ru ya ki khun ki kti jungi tu kurku bat tu pen kentang ya ki balong ke jingkerman bat kalawe jungi ni pa ni kane da ukris utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat pi Ru. tu kan teu ya la ki do nun Yin ke ki sha try. tu kan ya aingu yo try kan radu blai jungi Ka shong ho bat ka de. ko kpa badan bor baro bat ko blai bam chukun ka shong hok bangin aingu ya me man kapor bat man ka jaka da Jisu Kris utrai jungi hame ngilong ngi ki ngi em man kas ngi me pen I ya ka jing e jong me yangi ya ka jing e kum ukpa ka jing shong ne ajung man siam jong me ha ki do no jungi ka ai hangi ka jing karman ya ka jing kamen bam chukun man siam jong me uba la pen mi yo Jisu na ki bayap upen shingan yangi bangiru ngin sami pan bangin sayo benta ha ka jing khawai paskha ha beneng tem namar kata lambat ki kan ho nanger lambat ki pai ba beneng baro ni pen benai ke jing bha jong me da ka ba ye luai da shisha melong u Bakhuid ko TRAI ka thamei jong ka jing khuid baro namar ka tai kirpa de me te pen khoi pen kantang ikini ka jing terwa jungi da ba phayu man siem jome kum ko jer halor jungki ba kindup kalalong yangi kamet ba ka snam jung utrai jung yu Jisu Kris ha ka por baladino yu balala ka mon ngobha ula priang ya ka jing sha shitom ula shim ya ukpu badaga ba aingu ya me ula kedia ayu bad ula ai halaki sinranu ong to shim batu bam nakani pibaro namar kani kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta jong pi hagju karukom endalala yaba ula shime kukuri badaga ba aingu biang yeme ula aya ka halaki sinranu ong to shim batudi nagani pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong kajutang bathamai batbam chukut ya ka ba enpenmi nagabanta jong pi bat nagabanta ki babon ya ka ban map ya ki pom to le e kane ban kan mau yanga Jingmaya jong jinget mengibam yuneku pangidi ekane ku benar jingat adu namar katang ki bapen mentai ke jingyap ke jimi pat jong ni terwa hame ku TRAI ku pu jong ke jing em ba ya ku khuri jong ke jing pen em ni dai ngoi dam namar melanyo yang i babet banyang hakmat jong me beban syakri me
bangi bayok banta tak bas ngorit ngi kerpat jeme bangi bayok banta kamet bagasna mukris ngin long kibala penya tuli kawai do men siam Bakhuid tu kan mau ko try ka balang jome ka bala priang ha satlak ka perthai mat penjanaya ka jing e rengkat bo Francis ku pa Bakhuid jungi u Victor lengdo bishop jungi ba barok ki lengdo tu kan mau lem rui ke henman ki parashan rang bakan thai ki balyo thia da ka bakarman ya ka jing mi pat madia barok ki bala khla no ka jing is nei jome tu pediang ki she ka jing shai ka khamat jome tu is nei ngi barok in kerpat jeme kena berengkap bakamaria testi Bakhuid ke keme jong ublai ujusap Bakhuid kurim jongka ki apostol Bakhuid babaro ki riu Bakhuid ki bala pensub hai me patang la patang ngin dublong ki babit banyo bentalam ha kajing imbam cukut ba bangin yaro pendon buram yeme dau kun jome uci sukris da u lambat ubat ha u kan long hame ublai ukpa badan bor ha kajing long kawai jong u men sim Bakhuid baro ko buram bat kajing yaro junam la junam amen kumbala hukum yang idunong penem bat kumbala hika yang idakak tien belai nginut ban ong kukpa chongi ubabne kanlong ka Bakhuid ka keteng jongi kanwan ka hima jongi kanlong ka mon jongi aga kendor kumbabe tua yang imenta kesimbang jongi kapala kasih batu yang inyaki rengkang jongi kumbagi rungima yaki bales nir yangi bat wat yalam yangi syaka cing penshoy henre tu pelayangi nakabasnir tu pelayangi kerpat ku try ni kajing snir baro ha kajing sebon jome tu ajing suk jing sanya kisngi jongi kenang bada kajing arab kajing isnai jong me ngin lai barabo na kapam bangin yo jing ada na kajing chenja baro kat bangi dang ap kmilanti ya kajing kerman Bakhuid bat kajing wan pat jono penem jongi uji sukres namar ka jong me kahima ka jong me ka borbat ka buro junam la junam ku tra Jesus Christ me balong ai ka apostol jong me ka jing suk nga I happy ka jing suk jong nga I happy wat pe ji pop jong I henry ka jing ka balang jong me wadha ka jing subun jong me tu ai ka jing suk ba ka jing etli ka wei kat kum ka mon jong me ma me ba im ba san sha junam la junam amen ka jing suk utrai ka number borang kat bat phi Rengkat biru dengan dia terwai ka ka jing suk iwei ha iwei pan Mero kenal ko putih tu ses na yangi ko nam bro chong le mero kenal ko putih tu ses na yangi ko nam bro chong le mero kenal ko putih tu aji so yangi hakmi ukonam bro chong ublai hakmi baket no ai ki pop chong ka perthai suk mangi balakot sha ka jing khawai chong khul lang brot ko kan rat em long ba shong ho pa melunga po ba yen changa nei shon tu ka kte ma ka man sem changa kan sakya
Marjorie are not lie, are not lie. Tungin ya duai. Ko kpa kayu keris bengi la pedang, kalong kecingbam ke babesa bat penyateli ya kayeng kasam jongme kabalang. Ai bagajing ie jong ukris kan ri ya kiyeng kisam jongi ha kajing kemen bagajing suk. Ni pane kane da ukris utrai jongi. Utrai dan rengkat bat pi. Ubelai badan bawa baro un kurku yapi ukpa padukun budman sem bakhuid. Kilet suk ya ro yo try da kajing im jong pi. Nisong ya ubelai. Kanambar jingwai sao lain reu, sao lain reu. Kabram kalong aku power kuan mamsi mukut. Kau donor buku tam Yesus. Kau mereka aku nak harap ke Kristen. Ini roh Yesus Kristus.